Kumna Pisngong. Nga kamen ba nama ba ngayo iba ki ba ki ichi siya ka pati jungi bat kum ta kum juru be kila ai siya ka ni ka jing jok mo ka badan burong kaleng jok constituency. You expect the result? I expect na dun kong bet ngalatip ngalong confident na mga don bet bat ki ba hakati hakata ba ki ngatip kilong kum do takada long am don ka jing ting ka jing sir mga atip na dun kong bet kum penjob bet yan ha kay Manta ba pila job kay expectation ka bagi ba kila pa na expect tapi kum tahi kum bangi ong hi bangin mara ka ta ka jing kala mo ha ka sinchar khadar kam tam ha podis council bangin pin ko je ka bam sam te ka de ka taken ka ba bangin le shisha ya ka ika bangin la kular yu tak na mataw pa ba kay ka ne se ka kubor jo fish ba ka kubor jo ngate kam ngar ka de be ka ba ngai ku blay na du kam sim ka bu na du men sim do nu jo ngai ku blay pi pa ba ngai ku blay pi ki supporter jo ngai ku blay iwe bala don kat bat nga ha ka ni ka jinga len ti jo tengah aku boleh kamtam you try je sukan ubala ya dayangan kini ki bro nak jing pang nak jing ngamdon nadu pas dang hika election bangat campaign nadu menta nasyatnya klanya biang bet nadung hadong tengah aku boleh namata ka namata ki leaders jong aru kum cuba kila trish tom ban penjok mengin yo ikani ke jing Thank you, congratulations. Thank you. Okay, result okay. Result. No me expect ang tip hi ta musulong no kajing sania jumpa ba ho pra da kala khan kam dei shoot ang nakaler nga thai kadi kajing kermen hi tingi expect ba Result. da upay ba tu la jing sania men ban men sim upra ta dan bok ba untrai baru ikakam na mar kajing kermen jumpa ba ro kam dei ka barin mo ngi kermen hi ba kan phen no kata ka rukom mundur ka sinchar khadar bakan pher bahi kenang bakan kiu ka jaj bendiu mah bakut kedi kata hi beding kong san ne tingi don bak dan jukirman hi upra ngi ai kuble ki bro khai hi khamtam ki nong senia upra dan bak bakan pher kata ka rukom san perthai bat khamtam go au pai khasi khara ngi don kam e bante lakam banu maila than ni ke ke balas niu bat let's see kin tiu ke jaj bendiu kat bangila e mah boleh sibo ma ba bye mo bye Di Islam na yakni result menta si. Oh ya. Ngali simet tengah ngala hun ya kayak bangala trai bos kata. Ngapa dia ngi kata kara jumpa ba. Allah kuat. Dan kita ke parti semai mo. Sampai pekat pat. Na pekat dak kambai kawan dak kambai. Mangila trai kam ngila le kam ram na jong baro. Ila development ngila ai ke jing dan kami pajba apa ke shondong wilayah kit ya balang dari lo pajba umpat pedang kita ke jingle ta ngim jong sukum no Kay ka jing bu jong pi ka jing kran ka jong pi jong pajba akani apa ya saya ka yaki 17 lam krap magi konstitusi ki pajba kilaya jid teli ya ka BPP to sikit bok yang lang ya baro i bahkan trai bah bahkan trihok ka kam bahkan pet lam yo duk usuk ru expect yakni result. em klai kata kam expect menurut perkat kerja kun ka dei jungi jong kongres mereka klam poi kumta Thank you.